kum si benta ban kring ya kikam jungok kai pertei ka dorbar snong lau barwa ka kalapli ya kalum kshat tourist spot hakan reuterik jemang araja arpulai haka snong lau barwa. Hakane ka snipli ya kane ka jaga jungok kai lawan sakhi da u arpit upadhya Deputy Commissioner Ribhoi District Kumukongsan uba I swear Director Basin Development bat ki wiki ki nong kit kam jong ka snong bat ki pajba nong shong snong jong ka snong lau barwa. Haba ai jingkren u Deputy Commissioner ka Ribhoi District ula ai ka kitbok kit riang ya ka snong lau barwa ya ka blala ban pli ya ka ne ka jaka jungok kai hakaba ban long ka nuksa ka ban yarap shibun ban kentiu ya ki para nong shong snong jong ka ne ka snong ya ka baki nong jungok kai kinyo ban wan ban sakhi ya ka ne ka jing itanat jong ka ne ka jaka ya ka bakin la ban penlut por ban lej ban sakhi naki jong ki khmat ya ka ne ka jaka bat shushu ula ong ru balada kumno na ka liang ka snong haba ki shem jing e lane kino haba ya dei bat ka ne ka jaka jungok kai kinla ban wan pan jing yarap na ka sorkar bat ka sorkar kan kloi ban yarap ya ki kampat dan han shibun ke jingkela hakani kesnong kajing persyang jong pi menta banwan ra ya kani kesnong hakalenti jong ke jingkiu hakajing lenti jong ke jingroi jingpar kadai kawing nakikam ban jing temu ki babhat ban bakensai tam bun sien ngi kimi lenti ba ladang ekwa bakasnong kan kiu hakayo ka kwat ngiron kam manyo shibon ke jingtei ngidon kam manyo ke jingtei ki building ngidon kam manyo jingtei ki jingking ngidon kita kiat ka jong menta ndre ha pangikren bayadai bar ka kam jong tourism kum mapi kikren mapi menta dangshan ngarang wan nakawai ka jaka hapo andaman ha ka ba kim dan kum kata ka pangikren ka jaka pangilej ban enjoy banle sobha kalong thik kum ni jong ki yeng bagi shong ki brew ki ditiket ki shong kum ma shong ki tay perlong tay ki bo tay wi kamiet wi suki bad wi shatri ka yeng bagi bo ki dukan bad dia jing bam bad e ya ki jaka kalong batap de plastik kum ni ndre ka e ki bagi don ki tiar ki tar ki ban pen bernya ya ki nong ma jong kai bad ki de ki tiar ki tar ki babha bad ki balong ka standard bad kum ka pertimenta lare pi ko ban jong kaling kade kaling ka babhatam lare pi ko ban phong gitu ki riam ki bet ban ngam support duriau ki de ki tiar ki babhatam bad kawai ka sungwa bang isutunatam kolong ba hang tu hapo duriau yo ilut ki jajing imborokhay larang ikwa ba ki turis kinwan hakan isnong larang ikwa ba ki parlok jong i banabar kinwan isnong kai ka bangingi don banterwaya ki hato kawa jengi rang don dok khan em hato kini ki lom ki wa jengi ngi song kai ngi skew ne en ka sur ju sim ki do bapa hato larang akwa ban kan thi han po ban sum man sle ka galong ba khoj em ka po liu ka ba mi na ne po snong kalong ka ba khoj em nga bandi kita kidei ki ba mangi kum kitrash nong ngiloi ban long hibak hayang hakmat do ban tre kata kam khnang ba ngila ban ban kring ki bri ban ba umdan bakwa ban pe ya kasnong ka bajaklia umdan bakwa ban pe ya ki brio ki bomlon ka jing sngo ban pediang subhai ki brio ladang ikwa ai ki brio ban ba ban wan bakloi ban yarat ki ndai pidi ban long ki brio bakloi ban pediang subhai ki brio ban ba ban wan hakapor bingis dang yakini ki kam tourism keleng rong kendong ilong kum ne kum juk ngopi ilong ki barit na ban dang ndan ni ai is dang ndai ni minute hap iti kam bingis dang ban kilalong brio menta por bang dang ning kong hapa mauling mana bani play maul bra ndan ni ai hengtu kia mi hi ki brio haka shit khasan singi kishna surak hundrus pa san phomita kishna hi tang ban pensuk ya kinong jong kai bagin poi hado ketu kapung khakoi ki mi hi dala dia ban trei umdo kajing wan jing samlam ta ban trei ban penbhag nu ti ban poi du ni jaka kalong bapun ndrei tang bun ki kam nang ni chakmat kirang bun ki lat ki lenti ki bun bat ka wai ka bakring tam ka ni jaka joki kadai ka thi ka jaka ka bakia shong lieng ki ni kima nang ni na pos nong jong pi meneng on pe lajan ko chak si phogut
ki khna ki balanang ban ya king ka tu ka lieng ban pen her ka lieng ha ki tu ki thup thup ro khai kam dei ka basuk ban ka dei ki ka ba kring ya shibun ki biang kumo ang niu perlok bayan uang kani ka dei ulang ku maulan nai bala suburi nan batit bakum kani ka jaka ka don ndre uniu maulan nai menta la sangon pau ha ka tu ka jing perlong ya kani ka jing king lieng macam senem kanu ki beriau nak kalang pertai lawan dari dan bentalang bagi kum kini ki jaka ka bat kum kini ngiran kam ne perkhat lang kum no ban perlong ya kini ki program ki bawan snong ha kata karukam baka program kam nei tang ka program ka basiwan ye le subha nek program ka bagi trash nong kini benta ban peni ye ki jing bhabriyo bagi jing internet badan ha ki sadong sakun jokni ka snong snong lai penbai baki dekat jong snong ba ani ka joka ka idon kam ba nila lambar ka long ka jaka ka betenan te le asang banya ka mutala sisnam te mentang asli layo banya pli nama bangila banya cikman banla ban trai khamba shu te katum ka jingya ni le trai nagabor jo ka snong ka bangila te ai khublei ro ki hna ki blai simkhia ki don lai sawut ki ba nindala athan ban siu ka bainong hanrei kila trai mer ban sim ban penbiang ni ka jaka ka balong kumni menta ka ba pi te ai khublei ki hna lai ngut sawut ki don ki ba ki kimna kenya kata ka bainong hanrei ki kenna benta ka imlang ka salang na benta ka snong te nga kan nembun tin te ka jing pili ka ni ka long ba ka jing tumu ka long ba nila ban pen pili kata ka lat yo kam yo jam ki kena kumba pi aku kini ka juk ka benta ka jenjar ban yo kam te pasok hangi kinong alam snong hangi ki nombar snong bat kinong sang snong kirurong ba jang ka snong ba kumno ngin panwandor ban pansandor ya ka snong te ngini idon kam ba nang ni ngina ban im pada kaya kini ka jaka mut ikna kini yo kam nang ta kilong kami ki yo kam lang ban pengkuit ban penitana de ka jaka nang ta kidukan ki bana po snong ro kini ya lang te kan ngini yo ban ya kiu lang nama ka snong ka de ka snong ka baduk bun ki pri ka baduk te nakata ka daw nga simkhia gini ka kam te ngangit ba aga jinga lenti idom nang ni ki ba la ban yarap bingi nga su nagaliang jaga kumurong ba snong sukarpa na da pedon la lenti nagaliang jung pi ki bedon nang ni subha isna ilam bingi namar ba kumakalong mentang ila suya perlu di naka jinglut jingsat naka snong kabadon te ki badon nang ni nada pedon kano kala kalenti ini trailang ban pendah lang ya kan ka snong ujungi te ngasu kerpat tagumta te sa sin ka pedang burom ya baro ki bawan hakane ka program ka baret ka ban play kini ka jaka ka ba ngin sayo ban play dai DC sir hakane ka janmit pangini kintin publish board